Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ha kamera ki berujung uputin kila penjot ki jaka sangi lingsun jongka Ukraine batlai hajar ton ki tirthma ha Kherson kabur sentiat sun jongka Russia balatip kum ka Russian Defense Ministry kala penmi ya ka video jongka jinghir thma jongka ya ki jaka sangi lingsun jongka Ukraine ha Kherson ha ka arpsan tarik u September ar hajar arpolai ka video ka pen'i ya kilo kiba kraw jong katadam kiba mi namar ki namding jong ka Russia kila ter ya khat artli ki jaka sange lingsun jong ka Ukraine kabakan thob ya lai hajar ton ki tirthma haka wepat ka video ki spy Russia kila penjot ki jakari jong ki spy Ukraine daki artillery bat ki tornado MLRS bat kane kala penmi ya katadam ka bashir khai bha ha Kupians